Pej angne pinyo I ka jingbun jung upaj ba ubawan ban kersan ya uba arden bawan ban kersan ya kene kamat ba uba arden ulayalam hakmat kada ka reservation policy wad ka por siteng senya ndrai ka jingbun ban ka jingwan tu jung kibreu kadang buan badon boong kasur jong upaj ba kadai kasur jong ublay tip kai kabanja bat kai kaban saur lang lada kumne kipaj ba kito man kasni kai kabanja bat hadu lanu kane kanne